Naduh ba ka sorkar ka la shah ban plie ïa ki skul naduh ka 1 tarik mynta u bnai, hynrei haduh mynta ki dang don katto katne ki skul ki bym pat ïoh ban sdang namar ki dang hap ban pynmih pynbiang ïa kiba bun ki jingdonkam. Wat la katta ruh kiba kham bun ki skul mar ïa ïoh jingtip ba la shah ban plie ki la sdang ban ïaleit sha skul kumba ju long. Dang ha kine ki khyndiat sngi u nongthoh khubor u la ïoh lad ban ïakynduh ïa ki khynnah skul bad ki nonghikai jong ka Saint John Higher Secondary School Nongkroh, ha kaba la ïoh ban ïakren bad uwei u khynnah skul uba kyrteng u Fiki Marbaniang uba pule ha ka klas 12 ha katei ka skul, bad ruh bad u Babu Phip Lyngkhoi uba dei u assistant teacher jong katei ka skul. To ngin ïa sngap kaei kaba kine ki don ban ong. Te sir, na bynta jong nga ngam sngew duhnong eh haduh katta katta mo, namar ba ki nonghikai jong ngi ki la trei shitom ha haba ïadei bad kane ka online class, lyngba ka Google Meet. Te na kata ka daw ngi dang ïoh ki jingmyntoi mo lyngba ki online class bad ki notes ruh ma ki ki send, bad ngi ïoh ban copy lane ngi lah ban leit ha paste ha ki computer. Te ki jingbatai aïu ruh ki la leh hi ha ki Google Meet. Ai ban sngewnguh ïa ka sorkar mo ba ka la plie ïa kane ka lad ïa kaba ngin ïoh ban wan shane sha skul, ïoh ban wan sha skul ba ngi ïoh ba kata ka jingbatai ka jingpule ka jong ngi kham shai shuh shuh mo, ba ka la long ka jingmyntoi kaba khraw bha na bynta jong ngi. Ngi mar ïa shah ka sorkar hi kumtu. Naduh ka 1 tarik jong une u bnai August ngi la sdang ban plie ka skul. Bad ka dei ka jingkwah jong, ka jingthrang jong ki khynnah, ka jingthrang jong ki nonghikai, ngi la thrang dik dik ban plie noh namar ngi la sngew ba ngi la duhnong. Kawei bad kaba ar ka long ba ngim sngew ïahap ban leh tang kitu ki online class, ban shu ai tang ki notes, ngi la shem ba kam ka long kaba sep ei namar ki khynnah kim tip ei. Ka la don hi ka jingïapher jong ki khynnah katkum ka ngi la long shatei tam. Te ngi ka jingpeit jong nga kum u nonghikai, ngi ïohi ba ki don katto katne khynnah, hooid ki kloi ban wan sha skul hynrei ka la duna ha ka rukom, ha ka attention ba ki ong ha ka phareng. Ba ki la duna ban sngap bha namar lehse ka lah ban long ba ki la thait lane kawei ka long ba ka jingmutdur jong nga ka long ba kim da ïoh eh ha u snem ba la dep ïa ka jinghikai, na kata ka daw ki la tlot. Kum nga ba hikai ïa ki secondary, nga shem ïa ki klas 9, haba nga batai ïa ki, ki don ki bynta ba nga shim English, haba batai sha ka phareng kim don ka jingsngewthuh. Ki la duna. Ngi hap ban ïaid. Ka mut ki la duna ka bor sngewthuh jong ki. Ka la duna. Nga kwah ban pynpaw ne kum ïa ki kmie ki kpa ba ki dei ban ïa trei lang bad ngi ki nonghikai lane bad ki jingpynïaid jong ka skul. Khamtam kum kine ki por ngi ïoh tang khyndiat por ban pyndep ïa ki syllabus ba kin ïa kit khia lem ban ïa pyrshang ban ai por ha ïing bad kumjuh ruh ban ïarap ïa ki ban wan tista hapoh skul.